Kublai pi paro at ngapdiang snobhai pi syakani ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Da ka jingmi syakmat jongki bahayang hasam ka kong penche bare ka longkmi ka badan ka shnong jalapet ka bahaba po ka East Giant Hills District ka balado ay klampoi perkhat yala ka jingim ka bakodor rangkat bat ikon bakala pundap na hakpo ka barajia hakamit jong ka Southrick Ujilu Arhajar Arpusan hapo ka Maternity and Child Hospital ka badon hapo ka dong Panalier Juwai jong ka West Giant Hills District hadin bala rafa yaka kum ke emergency case na sutnga CHC kalakalalong kaway na kijingdia basngusi bat bamsyam poy perkhan kabada sa priang bha hakiran san social media langba ki local news channel hakini ki khnyat sngi hapo kajala kajingdia kabala yo jing karshan bha na ki babon balang bakanthop nado kashnong kathaw ka kor kajat ki seng bhalang bapau jong ka Giant Hills kom ka Giant Students Union ka Khasi Students Union ka Giant National Council ke bala one ban ai jing karshan rangkat ya ki bahayang hasam ki bala challenge persha ya ka dika jingja bat mudi ro da ka FIR persha ya ka hospital halor ka case of gross medical negligence na kalyang kinong tray bat kinong sumar ke MCH pe yadai bat ka jinglong toti hakur kom trekam bat kur kom ai jing sumar ka bomhon jongki ya ka dika longkame kabala klan kabala don lapa hado nyongut ki kon kani ka jingjia basnosi kala droro ya ka attention jong ka Meghalaya Human Rights Commission kabala yo ban saki ya kom ka dika jingjia langba ki khubor na kilat pathai khubor ka jala kabala dep ban fairo da ka somoto case langba ka secretary kabala instruct ya u principal secretary jo ka tnan ka court ka khia ka sarkar jala langba ka jing tho badai ban shim khia ban tokit ban submit ro ya ka detailed report halor ka dika jingja lesi la ban ong ba ka khubor halor ka dika jingklat ka dika longkami ka ba armen bat ikon kala long viral hapo kejala hadin jong kejingjia syapangki angut syukurim ki badang syudap ya tho na kanong ba indoor kejala Madhya Pradesh kila one honeymoon syam Meghalaya handai ki bala mat pat ya kejingjia ka basngausi hakili ki khendiat sngi ki bala lait no habala lapat ya ukurim ubala tipkum uraja Rakhuvanshi ba urasya Punjab kat baka kurim jong upat ka Sonam Rakhuvanshi kadang jarngai hado mentah hakitan sora ya ka ba ompat syam la labdin satya wat hadin ka jingwat shitom da ki bor pulit ka chala ki kanhun jong ka state but national disaster relief force but ki wei ka balal ne duna arte yomanta hadin balja ka ka jingdia basngausi bat bompoy perkhan ya ka ka long kami bapli bat ikhon hakpo ki ba bon hi ne ki dong shong shong ka chala khamtam harilom ka si jaintia ki le yo sngo dal ki jong ki score ya kijing pensyai hala kijong ki nongrem lada kadai kijing pensyai na kalyang jong ki bahayang hasam ka kong pensye ki doktor jong ke MCH hospital ki he katnat ka kot ka khia ka sarkar Meghalaya bat ki wei ki pada pensngau ila ka jong ka jing syam bat ka jing lap jong ki ya ka bala pensyai langba ki lat pathai ko bot ka jala kala pelong yang ikum ki pat ba ban snap bat ban pensyong nia bha halor ki statement ki bangimla ban shu pentikna pan kesan ni penrem mat la jubor yanu klem de tip tikna ya ki jing shisha kumba kilong ka ba pelong ya ki pat ba ban snau kumba barok ki statement ki bala pensyai ni ki bala ai ki long genuine bat snau de lut baro handai la da snap bat pensyong nia bha yaman da ki statement ki bang yo snau lang bakilat pathai khobor bat da shim kolum
theo bat wo hi ya ki jing pen shai kat kum ki jing kan tho jong ki pai ba ki ba bon ha ki ransan social media la ban ong ba ka pau shai hi ba ki pai ba jong ka jala ki kham pen no ya usawar ba kham snow day bat snow shanya ya ka statement ka bala ai da ki bhai ka sem jong ka ni ka long be ka bala khlan nama ki statement jong ka MCH ba ka trat ka khot ka kya ki kham long contradictory khandiat hakikat tu kan ni ki banta ki ba pan atatin ki ba bon kumbala dep ban pan shai da ki para ka kami bat ki bahaya ka sem jong ka kong penche bam kwai hadwar ublai nadu ba ka ni ka long kami kala so khon nadu na yeng ya ka bara dep ban batai pen shai bha lengba ka media channel jong ka forefront habaka kanhun jong ka kala light here hi dalade sakastong jala pet ban kali perthau ban buat benia ya kijing tep ban yo ya kijing penshai ka bakham benia hadi balami kijing penshai na ki officer ka health department ha ka press conference ka balak hot pelong de ka tnat ka kot ka kya ka sokar mikhalia halor ka ni ka jingja da ka baya kran markhmat hi bat ki bahaya ka sam jong ka ni ka long kami ke bala penshai daladi halor kijing lap jing sham jong ki hado bakani ka long kami ka sedang ban ot so hayeng ban penkit pat yaka national sutnga CHC hadok bakan poi klat no ha MCH juai ho ja ka bakut hi kum ki pat ba ki bam tip ni yo i dalaki jong ki khmat bat yo snow dalaki jong ki skor halor ki ki bajia baro kamlong le si ka badai ban shupen kut ni ban pen kesan jubor yano tang lang ba ka ka bang shutip ni yo snow lang bakilat pathai khobor mano babakla ni mano badai bat ki ki daw tan ra ki ba pelong ya kan ka long kami ba pli ban poi shedo ka ka apot seps ni hado bakan khlat no chisendon na kan ka slapatay hapo kan ka hospital namar kum pelong menta wa na ka liang jong ki borsan shar jong ka West Giant Hills District lengba u deputy commissioner u Abhinav Kumar Singh IAS u lepentip bat penshai pat ba ban na ka liang jong ka office jong u la dep ban thungro da ka fact finding committee kaba kentup hado sangut kita khot bala khli da ka kong bibla kabadai ka additional deputy commissioner ka West Giant Hills ban toket bat ban wat penya halor ki jing shisha ba dai bat kani ka jingjia ya ka ba udang am ya kata ka fact finding report hado menta wat lada ya ka report jong ka preliminary inquiry bala le da ki officer jong ka tnat ka khot ka kya ka sarkar jala ladap ban pen snau ne pen shai pat ba lang ba ka press conference ha ka sngi tho ding ka dupte uchilu arhajar arphusan bala lam khmat da ka director jong ka DHS MCH bat FW ka sarkar mikhalia ka shongknor hadin jong ki jing pen shai ki ba bonjat bon rukam halor ka ni ka jingja ka patlong tikna hado manta ka jingkali ka ba kum ki pat ba ki don ban pu le si hakmat ka sarkar jala ka long hato ayu ni ka pat manta da ka liang jong ka sarkar mikhalia kan rai ni le halor ka ba kum ki ni ka jingja ka ba snausi ka bamdai da shisha ban jia yano ro habaki wan ban sha sumar hakinuk nuk ki hospital sarkar ni private ro hato na kaliang ka sarkar kan constitute pat ni ya ka independent inquiry committee lajong ka bamsha liang yano ban tokit benya halor ka ni ka jingjia bas ngausi khnang ban lap ya ki jingsi sha baro halor ki statement bangila dep ban yo snau na ki bahayeng hasam na ki doctor ka MCH bat na ki he chokatrat ka kot ka kya ka sarkar jala kaba arpat hatu ka sarkar kan respond ni halor ka jingdawa jo ki bhai hasam kani khalong kami ka bala khlat ban shim ya kata ka strong disciplinary action persha ya ki nong trade jo ka MCH ba kuntup na do ki nos bat ki doctor ki badon on duty ha ka por ba khlat kani khalong kami kat kum ki daw bala pharep da ki bhai hasam ka badon shisha kata ka labs ni kata ka jingtko hakur kom attend jo ki ban sumar yakani kalong kami kum ka emergency case knang bakanamdon kanu ka jing persang ban penduk pendam ni tanpa yak sakhi sabut bat penhunro yaki bahaya ka sem bat ki lok ki jor kumjo halor kijing shisha
bayadai bat ka nika jingja ka bas ngausi ka balai pat ayu ka sarkar mikhalia ka don banrai halo ka jing dawa jong ki bahaya ngasam halo ka jing im ka badang sa jong ki tak nyomut ki khon ba ka nika longkami kali khon sweat no shaden manta hak bayadai bat ka puli ka puthi bat ki wei pat ka jing don kam jong ki kham tam ha ba kila do no ela ka jong ka kmi ka ba pon ka ba kha ka ba psa ba ptiam ka ba pendap penbiang bat pelut ya ka jing don kam jong ki khon hakapot bakadang ip. Ban penkut, let's say, kalong kabasisya, na marbun sin, isya yos ngaw bahay ki complain, ki babon, bat ki balong common baha, na ki babon ki pat ba nong pang kajala, ki bajuan ban shim dawai, ban wan tia, bat sya sumar pang, haki hospital sorkar jo kajala, kamtam ki to ki bapli ki bawan na ki tay nong kendong, ki baduna kayo kokot, jing nang jing stand, bat kamtam ya ki to ki bamkot board ban nit pa sumar, pang yara de shaki no ki private hospital baki ju ot ki ju thnom bha halor ka jing lap ka jing sham bas ngau sangsot chong ki hakir kom bat ki liang bat ki banta ki babon ki bakun thop na do ka jing bambiang hakir kom suma ka jing duna ki doctor ki nurse haki hospital sarkar khamtam ka jing bambiang ki dawai dashin ka jing thot ni ka jing bam trai kam bha ki machine ki bapan kam kar pang ban wat bnya ya ki jing pang babon jan ka jing bom wan trai tista ki nong trai bat ki doctor ha ki PHC ki CHC ki badon hakaleng ki than nong kendong jong ka jala bat ka bakong san bat ka bam snu tanat ya ki babon ka de ka jinglong basarong ka jinglong bahanga mai ka jinglong at luki jong ki nong trai bat ki nong suma ki baju wanra bon sin ya ka jing snow si snow diaw bat ka jing bam snow tanat hapdeng ki babon ki nong pang bat ki bahaya hasam jong ki khamtam ki to ki balaju shakran tomen ni sha il treat ha ki nos ni ki doctor hot ki di kamut babaro ki nos ki doctor ni ki dong sumar ki long dot kumta namar ha ka jaka ba ki nong pang bat ki nong apang kin yo ya kata ka jing aiman sim na ki nong sumar hendai ki nang sha penmong shu khamtam ha ka por ba ki don ha pede ka jing so si bat ka jing na ka daw jong ka jing ban ha ka jing pang jing sitom babon jai hatoki hospital sarkar bat ki hospital shimet po ka jala me khalia ki klet mo ban bo ranti ya kita ki medical ethics komala product shinna haka code of medical ethics regulation R1000R bat di kabala penmi bat pentrikam da ka national medical commission dan ka MNC jong ka sarkar India ya kabala jutip menshwa ka medical council of India dan ka MCI kibalong pum kita ki kendon an bat ki guidelines kibala penmi khnang ban pen ban penti kna ya kur kom sumar bat ban ketiu ya ka kot ka khia jong ki nong pang to ensure patient well-being ban kentiu ya ka jinglong don akordon burom ka jinglong bas ngaurit bas ngautanat hapadeng ki nong sumar bat ki nong pang to promote ethical conduct among healthcare professionals and patients bat ka bakong san ka long ban maintain ya ka jiksanya jong ki pat ba ha ka liang ka rukom a jing sumar ka bapaka bat ka bamblong silang khman ya ki nong pang ki bawan ban sha sumar haki hospital katkum ka rukom sumar ka bala ban shania to enhance and maintain genuine public trust in healthcare system and to maintain proper and equal medical treatment to patients who visited medical institutions for proper medical care and treatment. Kabangi julap bon sen baki hospital babon hakajala ki jumalen bhaban kinsting halor kani kabanta kabakalalong pat kum kata kajing pen up liulap ne jing pen up shrip hi dalade yalade hakijing ki jing janjar khamtam habaki kendo bat ki nongpang ki bastan ki basyampang bat ki banot ban challenge ya ki bor jing sumar halo ka jing bambiang karukom sumar jong ki namar ngindai ban kelet lada kadai hakanu kanu ka bantaro ki don bet ki kendon an baka sarkar kala snak nang ki ban te ban khom ban pensitom ya ka jingle bakala jongno hakikam baki trai khamtam hakikam ki bayadai direct bat ki ba namar ka an hi bol sen kalong halo jong baro kinong chong snong kari compare lada ki dai manu bat ki dai ki ro ngets camp bakani ka jingjia bas ngausi yakani ka longkme ba armet kabla jia biang sachisen menta hapo MCH jowai kabala bu jing yakin nong tray
bat kum jo ro ka babo jingma yakinong pang kan long sakwai pat ka jingja ka bami na kata ka medical negligence ka ban penkendit benriu bat ban penlong pikir ya kata ka role bat responsibilities bakinong tray bakinong sumar ki hospital sarkar bat private ro kum jo bakidai ban shimkhia kat kum ka kam ka bakila jet ban tray rangkat ka tulap ka babyang khnang ba kinong pang bat kinong wan sha suman kinemat kelumar ya ki jingja ki pas ngausi hak jing em ka bakta omtang ya kinong pang nong shitom henrei wat ya ki bahayeng hasam ro kumjo te parlong la da phis ngau dai halok ka ei ka banga kran langba khani ka video ka palang khot ngau bha ban a ya ka jing tho badon buram bat badon nong rem chong phi pat ngau bha ban like share ro ya kani ka video ado bakan poi hakki khmat batan dong skor jong ka sarkar bat kumjo ro wat klet ban subscribe ya kani ka youtube channel jonga na khaman ta ki wi pat ki khana jingja ai ba khaman sim ba khla no jong I kong penche bare bat I khlung badang pun kin shong cha that shijunom haka jing sok bat baki bahayeng hasam baro kin yo ya ka jing pentengen na ublei nong bo nong thau uba ai bat uba sim hi shalade ya ke baro hakri ka sla jong ka partai Paralok play shibon ya kapor chong pis ba wat klet ban like share comments pat kum jo ro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta kiwei pat ki video